Shah thong da ka khusnam kaba heh ki rangïalehkai jong ka PSG bad kumjuh ruh ki rangïalehkai jong ka Arsenal ha ka final Champions League kaban sa long lashai ka miet 30 tarik ha ka por 9 shiteng. Ka jingïalehkai ha ka final Champions League kan sa dei lashai ka miet 30 tarik ka miet sngi Saitjaiñ ha ka por 9 shiteng, ha kaba ka jingïalehkai kan sa dei ha ka ri Hungary. Kata hapdeng ka PSG pyrshah ïa ka Arsenal. Ka PSG kaba dei ka laduh ka champion ha kane ka aïom kaba la dep, katba ka Arsenal ka dei ka laduh ha ka Premier League mynta ka aïom. Kumta ruh shuwa ban sdang ka jingïalehkai lashai ka miet ha ka final ka Champions League, ka la don ka jingshah thong buskit kaba heh hapdeng ki rangïalehkai jong ka PSG bad kumjuh ruh ki rangïalehkai jong ka Arsenal. Katkum ka khubor la ong ba ki rangïalehkai jong ka PSG kin ïoh khur ïa ka song pisa kum ka khusnam, ka bonus, haduh 1 million dollar uwei uwei u rangïalehkai lada ka PSG kan lah ban pynlem ïa ka Arsenal lashai ka miet ha ka final ka Champions League. Kumta ruh tang shi game ha ka final, lada ka PSG kan lah ban pynlem ïa ka Arsenal, ki rangïalehkai jong ka PSG kin ïoh ïa ka bonus kaba heh kaba haduh 1 million uwei uwei u rangïalehkai. Katba haba phai pat sha ki rangïalehkai jong ka Arsenal, katkum ki khubor la ong ba u trai jong ka club Arsenal, kata u Stan Kroenke, u la tyrwa ban ai sngewbha syndon da ka brand new Rolls Royce Phantom kaba shong dor haduh 9 lane 10 klur sha uwei pa uwei u rangïalehkai jong ka Arsenal lada kan lah ban pynlem lashai ka miet ha ka final Champions League ïa ka PSG. Kumta ruh ka jingïakhun dohïap jong ki rangïalehkai jong ka Arsenal kan sa dei namar tang shi game lada lashai ka miet ha ka final Champions League, lada ka Arsenal kan lah shisha ban pynlem ïa ka PSG, uwei pa uwei u rangïalehkai jong ka Arsenal un sa ïoh ban khur ei ïa ka brand new Rolls Royce Phantom kaba shong dor kumta 9 lane 10 klur katkum ka dor ka pisa India. Namar ba lada ka Arsenal kan lah ban pynlem ïa ka PSG lashai ka miet ha ka final Champions League, kan sa dei ruh ka sien kaba nyngkong ïa ka club Arsenal ban ïoh khur ïa ka nam laduh ka champion ha ka Champions League. Dei na kane ka daw ba ka jingthong khusnam ïa ki rangïalehkai jong ka Arsenal ruh ka heh bha lashai ka miet. Namar ba ka Arsenal kam pat ïoh khur nam jop wat tang shisien ruh ha ka final ka Champions League. Namar ba ka Arsenal ka dang poi final nyngkong ha u snem 2006, ha kaba ka la lem noh ha khmat ka Barcelona. Bad mynta hadien 20 snem ka la poi final biang ha ka Champions League bad kan sa ïakynduh final lashai ka miet pyrshah ïa ka PSG. Kumta dei hangne hadien 20 snem ba ka la poi final biang ka Arsenal, ba ki rangïalehkai mynta u snem ki la shah thong syndon da ka buskit kaba heh lada ki lah ban pynlem ïa ka PSG lashai ka miet. Kumta ruh ka jingïakhun lashai ha ka final Champions League hapdeng ka PSG pyrshah ïa ka Arsenal kan sa dei kaba ïakhaid kaba itynnad bha. Bad artat ka jingïalehkai kaban sdang ha ka por 9 shiteng, kaba dei ka por kaba dang biang pura na ka bynta jong ngi ban peit football. Mano ban jop mano ban lem, ka rai kan sa dei lashai ka miet ba ngin sa tip kaei ka champion mynta ka aïom kaban khur ïa ka nam laduh ha ka UEFA Champions League. La kan dei ka PSG lane la kan dei ka Arsenal. Khublei shibun.